Na ka liang jong ka seng, ha kine ki, ha ka 1 tarik u Naiynbasaw 2026, ngi la buh da ka jingthoh ha ki district engineer jong ka Timli Road National Highway Division Shillong. Kane ka jingbuh jong ngi na ka liang ka seng HYC Shillong Circle ban pan jingpynshai ha kane ka jingjia jong kine ki kali ïator. Ka long shisha kane kaba ngi sngewkhlaiñ, ba ngi lyngngoh ba na ka liang ka office PWD, National Highway Division Shillong, ka la pyntrei ïa ka surok Shillong Nongstoiñ National Highway. Bad kawei kaba ngi sngewkhia kane ka long ba haba ïadei bad ka jingjia jong kine ki delineator. Kine ki delineator la dep ban pyntrei ha ka 15 tarik Nailar 2024 bad kawei pat ka 5 tarik Nailar 2024. Ka long kaba sngewkhia shikatdei eh haba mar shu dep ban trei lyngba ïa kane ka surok, ngi i ba kine ki delineator ki la jia. Bun kiba ki kylli sha ngi, ki kylli ïa ngi kum ki nongïalam jong ka seng, balei na ka liang ka office ka weng noh ïa kine ki delineator. Mar shu dep trei ngi la weng noh. Hynrei na ka liang jong ngi, ngi dap da ka jinglyngngoh halor ka jingleh ka office bad ka jubab ban ai sha kiba ki kylli ïa ba lehse ka dei ka jingtrei dorti na ka liang ka office. Te hynrei kaei kaba na ka liang jong ngi ngi ap na por sha por ngi peit hato kata ka jingweng noh ïa kine ki delineator ka dei ka jingtrei bakla lane ka jingweng da ba weng khnang. Te hynrei haduh kine ki sngi ngim ïohi satia ba na ka liang ka office kan pynlong pat kiwei. Dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi la wad jingtip bad ngi la lap ba lyngba ki information kiba ngi ïoh ba na ka liang ka office ka la ai jubab ba kita ki delineator kiba la shna haduh 842 tylli bad kaba ka pisa ka la mang haduh 19,43,226 ki la jah noh. Bad ka daw kaba na ka liang ka office ka ai sha ngi ka long ba ka jingjia noh jong kine ki delineator dei na ka daw ba ka dei ka jingjon accident lane dei na ka jingspeed pynhiar stet ba i kali lane dei na ka daw jong ka jingshahtuh lane dei na ka daw jong ka jingpynduh jong ki briew bym tip. Kaei kaba ngi sngewkhia hangne ka long ba haba shna ïa kano kano ka project, haba shna ïa kano kano ka scheme na bynta ban poi bad ba na ka liang ka office ki dei ban don ruh ïa ka jingkylli ban peit. Ka bym lah ban long ba mar shu dep shna pynduh noh. Bad na ka liang ka office kam shym la leh ei noh kata. Kane ka pynpaw ïa ka jingbym don jingkylli na ka liang ka office PWD National Highway Division Shillong. Ka bym don ïa ka jingkylli ban peit halor haba ïadei bad ka jingshna. Balei ngi ong kumta? Ha jingshisha mar shu taïew taïew ki paidbah bad kiba ju leit ju wan na ka bynta ka surok ki ïohi ba ïa kine ki delineator ïa ki nano pdiang ha ki ar shiliang ka surok la weng noh. Ha jingshisha ka dei ka office ban peit shaei ka jia bad ka dei ka kamram jong ka office ban file ka FIR haba ïadei bad jingjia na ban lap ïa ki briew ba pynjulor ïa ki mar kiba la shna na ka bynta ka jingmyntoi jong paidbah. Hynrei kumba ka long haduh mynta ruh ki delineator ym shym la tip mano ba pynjah bad ka pynadien ruh ïa la ka seng, lehse ka la pyndei ruh ka jingbym shim khia jong ka office lane lehse ka la pyndei ruh na ka liang ka office ka shu pynlukaiñ ïa ka pisa tang ban pynïeng kum ka statue tang shipor ba pynweng noh. Te halor kane ka bynta na ka liang jong ngi la pan ïa ka jingpynshai bad ka liang ka office ka la ai ïa ka jubab kaba long ka jingbun lane kaba bun shisha, kaba bun shisha na ka liang jong ngi ka seng. Te kumta ngi kyntu ïa ka office ba ka jingkhia ïa kane bad wat ban file FIR ban lap ïa kita ki briew kiba don kti ban pynjot ïa ki mar kiba dei jong na bynta ka jingbha jingïap jong paidbah. Bad ïa kane la buh kyrpang na bynta ban safety and security haba ïadei bad ka jingleit ka wan na bynta paidbah. Kawei pat ba ngi kwah ban ban hangne haba ïadei bad kane ka surok Shillong Nongstoiñ National Highway. Phi haduh mynta ruh ki don ki jaka kiba ki nala ki dap bad wat pyrtlang ruh ka dap da um. Te kumta ngi kyntu ïa ka office PWD ba kan shim khia ban pynkhuid ïa kito ki nala. Namar ngi tip ba lada ka um ka dap ha ki surok ka surok tang dok la ban duh. Ba la duh, ngi ni, nang lei ki office ngi ba na por por, ka shim khia, ka shim sting ban pynbha ïa ki surok. Na kata ka daw lada ka shim sting office ban pynbha ïa ki surok, ki paidbah kiba leit ba wan kin jynjar. Balei, ha ka surok heh, ka surok bah, ka sniew surok, ki paidbah ba ñiah kali ki lah ban kiar ïa ka sniew surok, ba ka lah ban wanrah ïa ka accident. Te na kata ka daw, ngi kyntu ïa ka office ba kan shim khia ban pynbha ïa ka surok kaba la don ki jaka kiba la duh. Namar kum ka jingtip jong ka seng, namar ki information kiba ngi ïoh ba ka long ba ïadei bad ka jingpynbha ïa ka surok, ka jingshna ïa ka surok kaba la poi da ki spah klur. Ka ba la poi haduh 4770 klur tam. Bad ba ka maintenance kan kut haduh 2009. Na kata ka daw ngi kyntu ïa ka office ba kan shim khia ban pynbha ïa ka surok. Te kita ki bynta kiba ngi wan ban pynsngew mynta ka sngi, ba na liang jong ngi ngi la pan jingpynshai ïa ka office, ba dei ki jait motor, na liang office ai ki ïa ka jubab pynshai.